Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka United Democratic Party UDP kala Pynrem jore ke Jingshah ka bashirkhai badang shan Manipur Halor ke Jingshah Siat yap ki pastor na ka jat benrio kuki ka UDP ke penpau ke jimbitar bat Pynrem jore ke Jingshah penyap dusman ki laingot ki pastor kata Reverend Vomthang Setlo ubadei president ke TBAI Reverend Kai Golun Lohovom Finance Secretary ke TBAI bat pastor Pau Golan Setlo ka UDP ke penpau bakani gamde ke jing penyap dusman na kabenta ki brio balui jong ublei henrei haka long brio man brio ke jing long lai luot haka nyam bat kariti senshar kari India yaki pastor ba shakri na kabenta ki pat ba haka liang ke jing sok ke jing sngoret ba ke jing IT lut kim dei ban sha thombor ke UDP lingba u general secretary u batita sarwal khan ke Kyntu ka sarkar Manipur ba ka sarkar India bakin Shim khya yakani ban kem mi ki badonti bat ban le penstat kat kum kaan kara pharu ka khubor snolem sheki bahayang hasam jongki pastor balakla no akhani ke Jingshah yeki balang Manipur bad yeki Kristan baro kawei ka north east bad ban bu jingtwai na benta jongki hakum ka por baja ka Jingshah basngosi kala kerpat ru banwan ra ka shongsuk shongsan nak benta baro ki jat benrio Manipur bad kala kerpat ru ya baro ki kinhun balang bad kino yalam shnong bakine treilang nak benta banwan ra biang ka Jingshanya bad ka Jingit kala Kyntu ya National Human Rights Commission for Minorities bagan Shim subo Moto Halor kani ke Jingshah bat ban penting na ban ai ke Jingada nak benta ki kinhun yam red pat hakani ke por baja ke Jingkan at kala kerpat ru ya ka sarkar India bagan Shim khya ya kani ke Jingshah dak baong baka jing penslam ya ke Jing bishar hok kadai ke Jingkan tat ban ai ke Jing bishar hok